Khublei paralok sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba i mei jong nga i shet biang ïa u pudoh. Te mynta ha katu i shet ba khlem sla. Te mynta pat i shet bad ba pyndonkam bad ka sla. Te ka rukom khleh, ka rukom ai um ei ei, ka dei ka long beit kumjuh kumba nga la pyllait mynta ha kane katu ka video ba la dep mo. Te nga khlem pyni shuh te sa kawei ruh ba nga dang wan ïeng mane mo, nga khlem lap na ba sdang ha ka por ba i khleh ei ei te ngam ïoh ruh ban pyni. Te mynta ngan shu pyni beit ïa phi ba mynta i la dep thep hapoh u khiew. I la dep pynthnam shuwa ïa ka um ei ei. Hadien ba thnam ka um in sa leh ïa u ne u jingbam mo, ïa u khaw bad ka doh. I la khleh em tu te in sa leh ha ka sla. Te ngan pyni mynta mo. Peit i la leh kumne kein paralok phi i em mynta. Te wat nym sngewpher ba namar mynne i la thep shuwa khyndiat mo u khaw ne te pynthnam ïa kane ka um. Te kine kine phi i ba la ïuh khaw wat nym sngewpher. Te peit mynta kam pat thnam re i dang shet. Phi i em te ka sla. Hapoh jong kate ka sla ka mut i la khlaiñ ïa une u jingbam kein. Te mynta katu i shet da u pudoh da u khaw lieh. Te mynta pat i shet da u khaw saw. Te ngan sa pyni ïa phi ynda u la ih. Te nga tharai un kham bang une uba leh lang bad ka sla. Namar mynta katu te ka daw ba ngi khlem ngi klet ban kheit sla mo. Te mynta pat mynne i la don jingthmu ba in shet pudoh te i la pynbiang ka sla, i la shet shuwa. Ïa ka sla ruh ym dei ban shu song beit direct kumtu. I la shet shuwa kein ïa utu ka sla, hadien kata in sa lah ban pyndonkam ne. Te tang shu thnam bad tang shu ih ngan sa pyni ïa phi sha mo paralok. Wow guys, peit. I bang ha ba la thnam mo. Wow. Phi tip. Ni sma u bih ha. Wow, wow, wow. Te pat ih re. Ynda la ih, ngan sa pyni ïa phi mo. Mynta dang thnam. Sma u bih ha. Sma u bih bha ka um. Hai, peit. Uff. Ne dei mynta sngi ba i shet i mei mo ha kane ka sngi ban sa mih u snem thymmai mo. I shet da u pudoh kein. Wow. Yummy, yummy, yummy. Kiba kwah ban order ruh, phi lah ban order. Kiba kwah ban bam ruh, kiba tip ïa ka ïing jong nga sa ban bam. Hi, hi, hi. Te. Wow. Happy New Year, guys. Ow! Ma'am, Happy New Year. Snem thymmai ba suk ïa phi iwei pa iwei. To ai ba une u snem 2026 lyngba ka jingïarap U Blei na ka bynta jong ngi iwei pat iwei mo. Ba ngin lah ban ïoh ïa kata ka jingsuk ha ngi iwei pa iwei. Ban ngin ïaid ïa kata ka lynti kaba dei, ngin ker na ka jingsniew. Ba ngin ïaid ïa kata ka lynti kaba lah ban ïarap ïa ngi da ka bor jong U Blei. Ngin aiti beit ha U Trai Kynrad naduh mynta sngi haduh ta dkut snem, ai ba une 2026 un ai ka jingkmen ïa ngi iwei iwei, ngin ai ïa ngi ka jingsuk kaba nyngkong eh ha ngi ki briew kaba donkam, kaba ngin lah ban im bha im miat, ngin im suk im saiñ, ngin lait na ka jingsniew, ngin lait kein na ka jingshah pynshoi, ngin lait kein na ka jingkwah brai ha baroh ki liang kein mo. Te snem thymmai ba suk ïa phi iwei pa iwei mo paralok. Te U Blei un kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong phi ha baroh ki liang, ha ka kam ha ka jam, ha kaei kaba phi thmu ha ka jingim ka jong phi. Te Happy New Year everyone. God bless you all guys. Te une kein paralok mo. budoh. Ngi ïa dih sha da une u jingbam ba shet i mei. Te tang shu dep dih sha ngin ïa thiah noh. Mo mem? Te une u dei u pulum, nga khlem tip ba i shet pulum, nga khlem ïohi, te nga sa dei la shet biang ha kawei ka sngi, nga sa pyni mo ba i shet une u pulum pat. Peit, une u budoh, peit. U i bang shibun une uba i shet lang bad ba i pyndonkam lang bad ka sla, bad ba mynta katu um da long i ïu than te, ynda bam ruh um da kata kata than. Kham i bang une, peit. Wow. Peit. Sha ba ngan dih sha ngi la dep duwai ei mo paralok. Peit ïa phi ong don bun kiba ong ba dei i por bam phi ong ni phim ju duwai ei em, ngi shu ïa duwai, ngi duwai shuwa ngi sa ïa bam, bam sa ïa dih sha ïa mynta kan mo. Te peit. Wow. Peit bang bha. Bam duh budoh nga te. Bang em mal ini. Ini. Bang. Ini. Remember. Bang en mem. Kembang budoh mi. Hai, ni dei bang duh pulum. Bang. Pyneh. Pynong na happy eh. Happy New Year. Happy New Year. Te paralok peit mynta phi i mo hangne nga don la i habar ki sliew ding habar mo ki shet ja ki shet ja da wow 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 i bang. Te nga khlem lah ban pyni naduh mynne ïa mo ngi ïa bam hi ha ïing mynta. Te khlem pynslem hi re ngan pynkut noh tang hangne ïa kane ka video. U Blei un don ryngkat bad phi baroh iwei pa iwei. Phin ïa biang ka kamai kajih ha une u snem 2026. Kumba ka jingïarap U Blei Trai Kynrad. Phin ïa lait na ka jingpang jingshitom, phin ïa don bor ha ka met kaba koit ba khiah Kynrad, phin lait na ka jingma ka jingmysaw ha baroh kiei kiei keiñ. Ai ba ngin shong suk keiñ. Mo mynta u snem um long kum u 2025. Ki don kiei kiei ki jingjia mo. Te mynta ai ba une u snem 2026 kan long ka jingjop ka jingshong suk lyngba ka jingïada U Blei Trai Kynrad keiñ mo. Te sa ïa like, share and subscribe. Ïa to bym pat subscribe, sa ba sa ïa subscribe mo paralok, khublei shibun. U Blei un don ryngkat bad phi sha. Love you all guys. Thank you.